MDC ka Voice of the People Party, VPP, ha ka 28 tarik Nailar, ki la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills, uba long ruh u Chairman ka District Selection Committee, DSC, halor ka jingïatyngkhuh tarik ka written exam DSC bad ka exam jong ka Meghalaya Public Service Commission, MPSC. Lah ban kdew ba ka written exam DSC na ka bynta ka kam Gram Sevak ka long ha ka 6 tarik Nailur, bad ka ïatyngkhuh bad ka exam Meghalaya Public Service Commission, MPSC, na ka bynta ka kam Junior Cooperative Officer hapoh ka Cooperation Department and Soil and Water Conservation Ranger Overseer Draughtsman 1. Na ka liang ki MDC ka VPP ha JHADC, kaba kynthup ïa u Andrew Shullai, Nehimayan Lamare, Crescentus Susngi bad kiwei, ki la kyrpad ïa u Deputy Commissioner ban shimkhia ban kynriah ïa ka tarik ban myntoi ki samla wat kam wat jam. Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Ngi pat hi ba ïaklam ïa u DC, to ha, ngi to wa kane ka conflict ïa ki dates jong ka DSC wa ka MPSC. O sñiaw burom ïa kine u dep ïa ki ar ki NGOs kiwa da raise ïa kane ka issue. Te hadien wa tu da raise ki issue nga mut boi wa ym jok khie ki, te boi ïatyngkhuh tarik. Ïatyngkhuh tarik. Te hynrei mynta phone shapoh, shane shapoh DC office, ong ki ym em change ki ïa ka tarik. Te daw i sngewkhia halor ka jingud jong ki bun ka lang, jingud jong ki, kine ki unemployed ki apply kine ki post, em ar tylli ki post kiwa conflict. Ha kajuh ka por wa MPSC, ha kajuh ka por wa ka DSC, kajuh tarik, kajuh por leh wa ka DSC. Te man ka pynduh lad ko ïa kine khon khynroo khynlut kiwa ïaleh kine ki exams, kiwa apply hap ïa ki kawi. Te daw te chem ïa u wa ha ka nongrim wa ïaleh wa ka MPSC heini juh building leh em center ko. Ka DSC leh heini, i leh ym em ka jingïasngewthuh jingmut. I leh ym em kata ka jingïasngewthuh. Ba MPSC em ka hapoh, em ka cell jong ka hapoh DC office. Ka DSC heini leh ym em jingsngewthuh jingmut. Te da ong tu da secretary jong DSC leh ong u ym juh ban tip ka MPSC ïa ki ïa ka exam baroh baroh. Te ong u ha jingïatoh wa kane ka exam ka dang man ha une u bnai September wi tyngkhuh tarik ki. Te da ong u ïa u che wa ïa ini te mie de u leh tang wa da buh ïa ka jingkyrpad ïa u. Wa ïa kane te ym toh de u jia ka shakhmat. Ïa kane ym toh de u jia ka shakhmat neibhah wa ha kajuh ka building i leh em coordination. Te da ong u tu wa ïa u thoh lad u ym ïa de u man de kane shakhmat man nom de ko. Tang wa toh ïa kane exam ka dang wan shakhmat te toh da wa Wa da jen i por tu byngkala lem ïa de. Te ïa ni exam ba lai tang shakhmat. Te da ïa jingkular u man de ka ïa u tyngkhuh. Ba da ïa suggestion ïa u la ong i leh u tyngkhuh kam ni. Ïa phi ïa u toh ha ka post ka MPSC toh ka LDA exams. Hapoh DSC toh Gram Sevak. Ki educational qualification ïong i khynnah kiwa leh ïa katu ka exams toh ki juh ki graduate. Te kini ki bru ki juh ki juh ki bru wa leh kini ki exams toh. Na ong tu lada em ki exams ki dei differ phi ka MPSC la. Te pat ki exams kiwa ym toh ki juh ki bru. La toh kiwa leh ïong ki, ïong ki civil service ne ïong ki engineer, ïong technical line te ïa. Buh ki tyngkhuh ki juh sngi lem kata re ne ba ki technical line ki da mi pher te tyngkhuh sngi la. Te daw da ïa roi wa da kyrpad ïa u wa ïa ka DSC shakhmat la. U ensure ki u man ka in, u man fair and square ka. Ïa u ensure ki ïa u bun ki jingleh ïong ki. Kiwa technology thymmai kane, ïa u pynemkam ki, khnang wa ïa u man fair ka jingleh exams, naduh ka written haduh ka personal interview, khnang wa ki khynnah jong man deserving ïoh ïa kreh ki ïong ki, ïa u ïoh ki ïa ka te kreh ka moto man deserve ki ka kam jingstad jingkreh ka minot ïong ki. Ïa toh ka jingwan ïa u DC ne. Ïa nga la sngew, pynpaw ïa kajuh ka jingkyrshan ïa kam ong u ma Andrew Tyntu. Te jingsngewthuh ïa nga hi ka point number 1 toh em ha ka pyrthai ha ka juk ïa wa kyrduh kam kyrduh jam. Te ha kaba kam kata ka por te mut man natural bha ki ïa ki khon khynroo khyllood ïong i. Lada em kawon kawon ka post kawa lait ha kawon kawon ki office sorkar, ïoh la apply ki. Ym pynlait de ka tang kiwei la kat wa ïoh. Te ka point kawa ar wan da pynman ïa i ïoh sngewthuh ïa wa ha ka pyrthai ka kam kata ka pyrthai ka duk kam ka duk jam. Ka government ïa leh shitom ka wai ki lad ki luti u pynïoh ïa ki opportunities ïa ki khynnah ki ïong i. Tang wa ha kata ka jingïalap ïaluti ïong ka sorkar, ka MPSC, ka DSC man kiwei na kita ki dak ki shin. Tang wa ka jingkylli toh kamni na, lada wai lad ka sorkar na ka kti kamon, te i leh wan khang lad na ka kti ka diang. Ka jingpynïakhlad sha kine ki exam toh pynïoh kata ka dak, wai na kamon khang na ka diang. Te sngew u ong wa, u ong kine ki waheh kam u chairman ïong ka DSC lane u chairman ïong ka MPSC ki ym tip ki u ïa pynbeit te man ka wa bakla haduh katta katta, ka man ka wa ïalam bakla ïa i. Ha kajuh ka setting, ha kajuh ka set up em ki. Te u ong ki ym tip i u ïa pynbeit te mut pynïoh ka mem ka coordination ha pyrdi ïong ki. Te sngew kyntu kong ong ma Andrew. Wa kane ka sien, man ka sien ka wa nyngkong, wa ka sien wa khadduh, wa u jia kam kine, te nangne shakhmat ym hoi de u jia. Te kyrpad leh ïa ki wa nangne shakhmat sngewbha pynemkam ïa ka coordination ha pyrdi ïong phi ki waheh ki wa pait ïa kam kine ki kam khnang wa u lait saja ki khynnah ki ïong i. Ka pyrthai ka duk kam ka duk jam ka ong kyntu. Te lada ym shim ka rukom kreh kam ïong i, te nga ïoh ka wa pynsngewthuh ïa i toh boi toh skhem kam ong ki paidbah ki wa bun hi. Wa kam kine ki pynïakhlad sha ki exam boi toh pathan ka wa wai lad ka wa encourage ïa ka backdoor recruitment ka wa da bam kruiñ haduh katta katta ïa ka DSC ïong i, ïa ka MPSC ïong i. Te lada sngew, lada man clear, lada man sngur hi ka jingmut ka jingpyrkhat, sngewbha nangne shakhmat ham e lad e luti wa kam kine ki lad ïa u daw jia ki. Te sa shisien, I urge the chairman of the DSC, we encourage you to use fully your wisdom and knowledge because we have put your trust. You are already an inspiration to many of the aspiring candidates. So please do not allow any kinds of this kind of things to affect the present and the future of our unemployed youth. What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more.